Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dob Ying Jongpi. Katanat ki kampo ying jong ka sarkar jilna kala bot din ha kabayadai bat ka jing syakam jong ki laingut ki samla khasi ha ki pulit Assam ki basyong basa ha ka snong sabuda ka snong ka bahab hari bhoi district bat ka badan markhap bat ka khapo jong ka jilla Assam ha ka jing yakren bat ki lak pathai khubor u menteri katanat ki kampo ying ka jilna u ba lak ben rumbui ula yatho ba ula dep yakren badu deputy commissioner jong ka ribhoi district ha ka ba ula pentip ba yakini ki laingut ki samla khasi la mudui ejahar da ki pulit ka jilla Assam bat nalor kata la ratian bishar hakmat ka kashari jong ka jilla Assam susu ula yatho ba kani ka kam kan kham juat khandian na ba anam la satya ban pha pinkan ria ye ka kes she ka jilla Meghalaya namar ba kani ka kam kaladan hapo ka yeng bishar bat na kaliang jong u ula penpau ka jing kermen ba ka kashari hi kan sa ay ka jing bishar ka ba hok ladakin don kti ai kum bakila sha pharep haki pulit Assam baki don jing thmu ban wiang ding ya ka jing keng hawa umler hoi kaladon ka jing kem ye ki laingot ki bril ki bedai ki khasi haka tu ka thai shatu haka allegation jong ki kalamba ki thmu ban tham ya kataka jingkeng teka veracity jong kata kalong namla ban ong ke badai ke balai na kaliang ka sarkar kala persyam ban ki bor ka pulit kala persyam ban yakren bat na kaliang ka district administration ru kala persyam Henry ya katu ka case la register ke FIR but kala dan hakti jong ka code ban bishar te wala kataru nakaliang di jong ipiti ka judicial process kamde masuk we bala de register but la forward support code te kamde ka masuk ya ka sarkar Henry nakaliang jong ka sarkar abang ong kumta ni persyam ban pe ke ka bangila kenamba kine ki bru kinyo ya ka bishar ka ba khoi la ha ka no ka bentah tapi kata ka jing ong jong u MDC ya ka jing tho ha ba jing tho ngalai keren bat u ngala jubab ya ka jub ba ngajubab menne ba menta ba kalau ada register ke la forward support udah ban semutku ya ka ka judicial system cooperate uya kren yang ban transfer ya ka case na po Assam support makriya kata kamla ban batai ya kata nama baka judicial process ko ong pi kadon te rengi na kaliang ka sarkar ka ba ka ba ni persyang ka lamba ba longkat balong kanamba kini ki bro ke badon ya kan kam ba kinyo ban pelai yaki hakano kodo bat kawai kalamba halakano no kacaka kiri kanyo ka cimbishar ka bahok laki dan kti ni nakti ka jing pharep kalanga namla matai subject to investigation